Nakalang juga kisu sarwas selesai mata sini layo banyak kenduk ya kai gisi jongka sarwas district habade berkamat badai berka songsuk songsngan jongkin kai khasi kiba hikai sat po tu hidong kitang kapot berkari Bangladesh ber Garo Hills nadu kim high sekolah nongjiri berkunta tater ti kajingon kenduk jongi kalong ba namar bah kini ki sngi tayo bladap ni layo jeng tep ba kadon ka jeng sapan thut jong kino hikai namar ba kini ki kanhun napo Garo Hills nap ki kanhun Garo ila banong kila ay kata non cooperation movement banong ba kinom ya ay ka jeng terilang bat kita kinong hikai khasi ki ba la long qualified ki ba la yo ru kapus lamba ka jeng la jong ki banele ya ka emtet bat ki don ru ikideler bat kunta tertel ti ada ka basosi kalong bangi I ba kini kidon katukani ngamong ba baro Garo kidon kanu kanhun ki ba persang I bagi persang banora ka jing fer ja bero po sarwa selstrek da ka ba kitu klar habide bat kini ki samla khasi ki ba haga jing sha kila long qualified banyo ki ba kum kata pos bangi iru da kini sngi ba kadon kanjan notes ba kila ai ba kinam ya cooperate bat kita kini kai ko bande Garo ti nakalang ki su sarwa selstrek hadin ba ngila pasang banlum mikil hikai bat ngil ong ki ba kani gade ka jaka jongka ri khasi gade ka jaka jungi kim dei banting bat mi re ki dei ban lek ban penbet ban pendep ya ta kamram kum kin hikai bat kum ba kila sha thong ha ta sarkar leng ba ka ta prosedur ka ba shit ka ba shai la ne ka ta ka ba long fair te ngila pha ki bat tang ka wei ka bangi ngi kwa ban ong tu ni kai ka long bala dadan kanu no ka jing manthot ka don kanu no ka jing pendek ya kin hikai kasi ki bahi kai sapo tu idai dong ki than kaput bagi de ban tep sangi namar kum ka jat banreu kum ka sang hi minamla ban supet lara manu la ki de ki Garo la de kinu nu jat banreu ki pendek ya ki dukhat ka jat banreu juni ha kanu kono jaka tingi kentu ki taro ki ba pendek bagi de ban perkhat arsen namar kum ka sang hi ngi jusdang re lara ki sedang pat kalong ban nak lang ka sang kaman se ban hanle na kam taban pentikna ba kata ka jat baru jungi lani ta ki paradro parasnam jungi ki ba pendap la kamram kumba ki dei ban pendap lada ki mat kita ki jing sha pendek ki baharu kom la kapor ba habade berkani bentaru mata kasngi lawan bade kadu ki kadisi ha ka bangila pensnguru syaka ba ka de ban pentikna ba kadon kata ka jing song suk ka jing song sengan jong kita ki nahikai kasi badon sepo jong kitu ki area ki balai hikai kitu ki area ti naklang ko disiru ko akular ban simkhya bade berkani kamat ba ngi kerman ba kumba ki border district la simkhya ba ngi don ru ka jikmi lenti ba kita ki kanhun ki bade ki bomdei kasi ki de ban perkhat arsen haswa ban tuklar la ne ban kata yununu produk persnam jungi namar kani ka de tangka jing maham ka jungi namar balada ki ya piteng ban le kumni le se kan poi ka khep ba kum ke su ka hapsim la ka banta ban pentikna ba ngilong trai hala jong kari ngilong trai hala jong kadong katain ban nginom ailat eno nuru ban tamti tamjat la ne ban pensir kham tam ki dukhat jat baru jungi ki ba pendep ya ka kamram kum ba kila sha thong ki bor sarkar bat khandiat abre ba kani banta su thu ep ki ba bun ki ba ki khasi ki ba sha thong kum ki kai ki astan teachers hagi government school ba pher ba don stan kaput la kalong ha permanent basis la ne ha kata contractual basis ru hari gede ki bala long qualified namar ba kasang hi kan pentikna ba nu hikai ba sha thong kum hikai kontrak la ne kum hikai permanent udai ban penbiang ya kita ki udai ban long qualified la ne udai ban la ban fulfill kat bakum kata ka NCTE norms kamut ba ki de ban long ki de ban yo 100% ka class 12 nang ta ki de ban don ni ka DLF pass certificate bar ka ju upor ki de ban pass ya kata ka entet pat kani ka de ka banta ka bangi ngi juban na kapor bat ni ju ha jing tho ru sapo ka education department ba kum ka sang hi nginom sha ban thung ni ta gi kai haki la ka long kin thung kontrak la ni kin thung permanent haki school sarkar ya ka ba kila su thung ya kita candidate ki bom biang ka bakum kata ka norms ka NCTE